Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kabul strike Wahñiangleng kabadon khat armer Milliam East Khasa Hills District kablas dang pau hakikam Jngohkai perthei namar ka jingjerngam ki phlang hamadan badon ki kse bilan ki Trai ki bashim ki lahap Khang shwa shipor namar ka Knieh long Trai ki Trai Jaka ka jing sedang banum sha shu bandrung ki nong Jngohkai perthei Wahñiangleng kelas dang nadu menta kata yo hadian bagi ying bishar kala penmi ka hukum banum sha bandrung ki nong Trai jong ka Green Warrior ka Shimwai bakin let jakani ka Jaka namar ki don ki ar mamla ki bay Knieh ban long Trai haba pendik Knieh Knieh unong aibut jong ka Green Warrior uba laning bare ule thu bahadian balayo ya ka hukum na ka ying bishar ban pensange shipor ban penyat ya kani ka Jaka Jngohkai kumta ki la Khang banum rung ki nong Jngohkai khnang banum don kunu kunu jingma ya ki haba ki brio ki banabar kinrung shakani ka Jaka ula pentep ba ka jing Khang shipor ban rung ki nong Jngohkai perthei namar lada omdon ki nong Trai jong ka Green Warrior ban batai kan bu jingma ya ki namar Wahñiangleng kadon ka ka botut ule thu ba ula poi ban let ka Wahñiangleng hausnam arjar arpuar ha ka ba ula lap ki bilor kiat bat don tang kinong khwai hendrei anda ula wat ki Trai ula yo ban penitanat hadin ba ula Shimwai ban penyat ngala IT ha ka Green Warrior ka badai ka kinhun jong ki kenthei jong ka shnong khat armer ha ka ba san phobasan na ka jingyo kamai lapenut ban siu by nong Trai bat pen bha ya ka Jaka bat san phobasan ban pha skol ki long yeng baduk ban no sanyang ya ki baduk ulaong ule thu bahadian balawan lum khubor unong san Hima hakini kisngi ki patba kelas dang bantut biang Wahñiangleng hendrei ula kerpat ki patba banesha namarkin sapli biang andaladap ya pendai kumban chupan kan mau haba unong san Hima ula let ban lum khubor ya ka Wahñiangleng kala penlong ki patba ki bayi ban ajing ro namar ka jing itanat ka Jaka namar ki nong Jngohkai ki penpau bakalong thik kum ka mini Switzerland bat don ru ki baong bakle sriem bat ka pahalgam Kashmir kabadang shuja syasiat ki riu patba hakile no banpoi Wahñiangleng habya na Milliam kalat nakaman ladawan na Shillong tangba habya sedaka kejat kumbalai 4 minit na ka Jaka yeng kali shadu Wahñiangleng